Deputy Commissioner East Khasi Hills District ke Kong Isawan lalu mentang sing kelap tip pai ba bakadon ke skim ke bakerpang hakaban ai ki ration card ban marba mi ki nong song snong ki bawan ni ki long yeng long sem ki baduna kayo ka kot ki baduk bakerdo habaya debat kani ke Deputy Commissioner kalap tip skirang ba snong bat Secretary snong ru kunjo ban kentu ki nong song snong ki baduna kayo ka kot ke Deputy Commissioner kalaong ke jing pediang yani ke skim kalong ke besuk bat datang ban su pendap ya ke form bat katu kat ni ki jing tip ba kentup u adhar bat epic kani ke skim ai jing yarap en kentup hapok ke National Food Security Act hakabe debet kani kanong yalam jong ketur ka kong Angela rengat kalaong bakal along ke jing job ka bakraw na kaliang jong kinong bela ki baya kun ye ka hok jong ki namar baka disi kalapan bena baka sorkar kan sasam ki kar ration syakitu ki bawan long yeng long sem ki baduk bakerdo bat ki ba 4 don kar ration haduk mentah mentah kesni ko on lam atli ki khubor ki ba smutanat ki bade ki jing job jong ki pai ba bat ki ba penpau ba habangi wan lang hakano kano ni yok khet hi usok ka jing job wat lang idang ya khun ye kani ka khlam bat ki jing e ki ba bun ndre hapadeng ka kani ka khlam ngia lek ban ya wat ya laki hok bat pikin mau ba mentala a la tayo bangi wan chapi ban ong hato ka nungut na pi ki ba ka sarkar mention senam ka kular ban ai ka jing kersan ki nong balasi ka nu na pi da yo bat ni pet ye kalis ba yo RTI bat nang tungi syam ba bon kam yo lut ne ki dan ba kam yo ai but ni kam song thad kat badang wan kerteng jong pi ni rang pha ya kitu kum ki complain sya ka sarkar but menta ni la yo sakwe ka jing job kata ka balong bangi dawa nak sarkar ka to ka por hi baka de ban bu kan ja helpline khnang ba kitu ki breu ki ba apply menchem snam ba klam mi kerteng ki ba mi kerteng ki ba klam yo lo ka pisa ki yo ban phone direct sya ka sarkar ban pentip ndai ti shu menta ngok komen ba ngi nang ye tap ki complain hendre ka sarkaru kala ai kerpang artli kini ki phone number menta bat ka ong ba kinu kinong bala ki badon ki grievance ne ki jing e mo bat kani ka kentup ru ye ki tu badon jing e hakaliang bak sampat yo e kani ka pisa ba kular nan chimsnam pila ban phone hakini ki artli ki number mo ti ngap ha ngan ai kini ki number ka wei ka long ka landline number 0 lai riu sao ar san not iway RR sao sakaway pa de ka mobile number kandai lai riu R iway new riu lai riu not pila aban phone hakini ki number hapadeng ka shipho bat sao baji ka po sngitrai bat kinu kijing e kum kinong bela kentup ya ketu kejing bumyo bisa menchipsnam ngop ha phone bat batai hakini ki number ti sakawai ru pikin mau nya khun ru na benta u khaw ration ni ong ba kum ka khlam menta khlam yo kan banet kamai shu dengim yo u khaw ration ngin im kum no ngin bam kum no bat halor kan ni ru ngila pha ki memorandum sarkar ban ong badi ban khmi badi ban I would you khaw ik tu ki badan ka ration ndai tip ba bon ru kim dan ka ration ti hakani ru ngila yo ya ka jing job ba ya kani ngan ong isien ban batai khambia blesi bon parlo ka kateng jong ai sien thaba general secretary jong kinong di madan Meghalaya Greater Shillong Progressive Focus and Street Vendors Association te hakani ka pandemic ni ka klam bakala wan banjur te baru khat ki ngila yo lum jing tip katu kat ni hakini kisngi ki bangia leknya sambam samdi iki parlok para jor ki ba shong di jing di ha madan bat ndai tang ki bat kinong trai bala haki yeng brio ro te kan bala e naka liang jongi ngi la era bat ha ju ka poro ngi sultanat ba ngi yo dong ki kateng ki jongki nak ki ba khantam le ki bongdan ra ya ka kadreshan te bat mentale ka ngi yo khobor ka babha naka central bakila pendi ba kakat na halor jong adi kakat resante DC ru ila IT menta tenganga kentu ba khamtam le ki yakishnong ki nang ta ki seng bhalang ba pher bakin shimkhya bhaya kani bakin
ya trailang kam tam le ya kan iga klam ngim la ban batai balano kan kun nang bakin ya yo namar kadai ka hok jengki bakin yo khao udai sini ter kunta sangat te ye kitu kiba mdan ka rason menta ka sarkar kan hab ai wood as an emergency when issue ye kini ki NFSA PHH cards but baro kiba mdan kita card kiba dei hok ban yo kiba shemjing kiba duk na kiba duk tam baro mangi kinong chong kiseng ni de bani rap ban lum ka keteng joki kala don ko ka form lo bala pan mi EDC ni sa prang kita ha social media but ni de ban po ya kini shaka office jong EDC krang ba kita kilom geng kila an yo jing rap te sa shi sin ru ngan chupen bat kan ka phone number kum ni ba pin kam suk ban kan ma kan ni ka de man ta ki labor ki nong balas ni ki ba menchem sinam ki apply ya ka tu ka hajar sispa but ru ki po ka BFCW san hajar lada pimpat yo phone kini helpline bakala sai ka sarkar te sakawai ro ba hat bangin dang yo lum ki kateng la dang sedang ban pha she EDC bang tentu ya ka seng ro ki seng balang minadu kisnong ro bakin lum makin sobha ban pha lam shaki bor district bakin budin ro namar kadai ka hok bakin yo khao Ingat harai nak seng joki nong di badan kila ada tap komba sispa atali palat sispa kerteng ingin hap bot din kombi yong shin hindre ingin hap bot din ru what ya kane ka labor department kala ni atli ki number kane ka jing job nomor baki hap bat shim kita ki grievances ni ki jing jongi hindre ngim dei ban ong balakut huntu ni hap long ki ba pek ngot but hadin artayo ngatharai ngai ngide ban ya lumbiang para mangi ya ka khubor ban pentip ban check ya ki account hatol appoint em kan ka pisa but khnang bangin yo ban biak sa sisin da dakim pat pen urlong ya kan ka jingkular